ki ai baro ki badon ha per thei bayo I ki bam yo I baro la thau da u plei te na kan ne ka dau nga bat phingin ya ken mau ba yang I ru ken kum du dai u plei hi ba la thau de klem da ai u plei ne ai ngin yo mangi ya ka bam ya ka di ya ka shong ya ka sa ya ka kup ya ka sem ya baro jing long rin yang bat baro ki tum ki tam ha per thei bangi don kam hen re ka no nengi I kin mau ken man ka si ban ong khu plei ku plei ya ki ne ki ai ban hun da jing pa lei ya ki jing ai jok u plei wat la I long ba ret ban tiang da jing so ret tang ba so si man ta ngi long ki brio ki bam ngong wo ngi kin mau plei ha por kr do